Dreaming of becoming a doctor, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kinong Shunong Morok Porsosan, but Kishnong Marjan, West Castles District, Hakalaitrek Nailar Achapun Rio, Kilami Pajba, but Penrem Jury, Chinchapin Brio, Kablaja Tikatan, Hakaba Wave Samla Tip Kertengkum, Colding Star Tongni, Uba Arfarsenam Karta, Lakadaubu Lapenyap Ila Kutau Kurem, Uba Elben Carboni, Uban Rufosnam Karta, Nakabapam Dagawaj, Hagi Bentajung Kle. Kum kadak kecing Persya ikani Kamrunar, ki pajba kila penlong ya jingyat pajba kabasdang na lailat ke sinong nong sopian, bat kut hakamaran sinong maurok porsosat. Hakabala penlong ru iki jingalang pajba, ban penrem ya kete ke jingja, berbandawa ya kecing pedistam kapateng kat kum kaan. Hakani kerali, buon teli ki sinong gilawan bani shimenta, ki bakuntop ya pendeng lawar, nong rentong, selai yau khen, dom kok sam, nong sopian, nong spung, Pat Jaud, Maurok Borsosat, Bat Kiwi Pan. Kumban Shukado bagi bor pulit ke Nongstoin Police Station, hak janmiat life way trek naitong Achapun Rio. Kila kami Colding Star na kliyau Nongstoin, halor kacing kedau dong keti penyap Uba Elben Carboni, bat penmensaw kong seldres kasuntiu, nalor kacing keno bu rabor ke khun cuki, kepadang kat prasnem kerta. Kacing toket kelap bau Colding Star udai boleh syanglok bagatai ke khun juga syukurem balaong bagadau jung kata kacing penmensau bat cing penyam kadai namar bau domi ke kemi bau kupa jungka namar kimsha ayu bani syong salang bat ke khun jungki nalor kinong syong lai dan lang ru kiriorong ba ka syong kinong elam syong kiseng long kemi seng samla ba kirang ba kibala penpau ya kacing sngolsi ba kacing pernem curi kene ke jingja dak badawa ba ka an kan le dak batenge persya igi bale yakum kini ki kamrunar hakati kacing elang lai don lang ru uba penroy lang nong sit sordar snong maurok porsosan uba lum lang khars imli presiden ke HYC West Castles District ke kong e kharsentiu secretary ke seng long kemi Nongstoin uba disun presiden ke West Castles Students Union uba Moslandar Marngar chairman ke Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association uba Kerman lang Yuria editor in chief Shillong Mail uba Eric Kharsentiu bat shibun ngot kiwei pat kiriu pokmat nak thai Nongstoin bat ek jingalang lapenya duba Sirian walang usordar ke snong Nongsopian. Balasyak tombor kat bahadu bakal sim sentan ya kacing embryo kamaka tenaga liang jungi kum kisnong ngidap ke kacing sokia ngidap ke kacing sokiao habaya dai bakane ka penta hanrei nginle kumno kakam kalatet misa aga umdum naga ega daung im silatit kat hadu menta hanrei ni khain bai bakane kam desu tang kakam rurar ne kakam dakai hanrei kaladai kakam jung kiri frangsnam kipanda sim kade kejing im jong kibreo to lada kade kejing ya kajia maja lese ka kamper nre katba dang yo thia lengai lashwan ban takhat jubor ya kejing im hoi ni habang ithia ngim sim perkhat ke ka banja hoi lese ka ban thia ni lek ban thia da kejing perkhat kum kiduk kirang li lasai ke ngen tre ke ngen le kum no ngin kamai kendo jakpo ban pendiang ya kayeng kesem ban pendap ya kayeng kesem ban pe ji ki kun ti nre ni sujud ya kajing im kamaka katno kalong kajing segal melung haba ya dai berkate bat kate kajing sia ka kum kayeng ki ya kendo ba khawar kajing solem ji kum kajing kesem hoi kat une upai baru ya wan na benta katai ban ai kajing solem bat ban penrem juru ya une unong le kambuman uba latip kerteng kum Colding Star trongi hoi na kalian ke sinong kam sim ladon gano kata kajing pentho pria ya ka kor kajai jongno mereka keren persya baik
tangnya unehi upreo ubadai ukol ding start honi bat ngida kerpat jur ngida kerpat yaki bor ka ain lengba ka trapulit bakin sim ya kejing tokit ka baik bakin ai kejing besar ka bahok ba ka ne kalong ying kan yo kejing besar bahok da ka ban ba ka ain kan persitam da ka bakan set along yu shi jing im ba bun sen hi ki jia ugrin marba ki nong le kam sneu ki sedang nasional la jong na ying la jong la ai mon palat de ki bahaying asem la ai mon palat da ka snong ka thau usdang da ka ba shok kai surok usdang da ka ba tu da ka ba thim ngi project tangi jam palat tarau muta ka kubor ngi pungi ai hang ne kalong ba so ba hoi ka bla chia kala jia kri ke ga ba susik bat ka bamla shu ban mudul kham tam i ga ba ying hanrei nang ni shakhamat ya unong le kam sneu mas sedang ya kambo ulale kam sneu kare kamram jongi kum ki vdp bat ki prashnong pa thau ba ngidim ai kha batinge kum ong ikong thei mini shakhamat ngimde ban ai li kum ya kita ki jai breu nama ngam tikna ba uni upa golden star na thrai kare ki ai ga ba usule kendit ba ji hang tu ski ba shukum le na thrai kum bangi yo snow ki record udai ubreu blam len ha banjrong kti ya ki wei ti namar kata usngo ba ka jam takadaw sa pelong yu ban slur ngaling so bong ba damben da yakan ni so ong barang do ban don kam su ban ay ka ain mabeli kum balakan presiden ba khamat mene ba kala sup palat yikin punya breu patangkat do katu ka depor kala laj ka pelong ki ru ka den ba sudung ka siwai di albanai kala laj biang te ni halor kan ni norim ni da kapat jur bat ni protes ru ya kaying ka syari ning ba ki pras ki barang ne ba parai kubor ba daleleru kum yakini ki jaj breu ka ain kamdei ban pensuk palat lani ban ai jamin hanrei kare ban yaj hakabatinge kat kum ka ain bat ngilei dawa ba kare ban set yu shiu chunom kani kawan ja namar ka jing aimon jong kikni ti pa jing aimon jong im lang sa lang ka judon ka kenten ka ong khon yo mon jolong e hang ni ken kala tho ka jing tho ka shong nya di ha kum kani ka por u tau khon yo mon long e badang abang kren tang hang die dengan juye kren haki babon ki jing yalang abang apai la ka jong gari adap dari jing sosi bakumuta unong tho kubor khatras nem hakakam ka banga syakri ani thu iti ngatrai jan punsien ni ki banga julum kubor ngalap bakata ga jing sneu kala kenrei seba palak ko kani dari jong ni khot ak tien dong wei ka krain yang ni ki bajule ya kita ki story ke bide kini kam sneu ni khot kum kita ki crime beat journalist ani thu ipi sosi ban ong ba jan manla kasngi mentalite hakini snem ki badang ya jan manla kasngi ki khobor kum kini ki don ki bangim tepru ki don ki ba ki le ban buri ru ma ki don ki bang kwa ban that ka burom jong snong bang kwa ban that ka burom jong long yeng long sen ka bangi ngi hap ban buri nyimla ban le namar la daw don ru kita ki balik ban ujor ani ki ban penslo ki teng dale pat ngisa keno na kumni kumtai henrei ngi hapan pusan pat bali kata ka crime ka jur hapo langyong hapo ka perthei borok we ka crime kata ka jingsniu ka jur namar kidon bon kidaw idangi ikren hade habaide ba ka jingduk kawan kani ka crime kani ka kamsniu kapisaru kade kawai kade kumno ngi pensan ni lagi jong kikon kawai kade kumno kaba pimpe kimi ya karu kom im ke jong kikon ki jongi lani yo nong song snong ujongi ubahayeng ujongi ukur ujat ujongi kawai ru kalong kabangim la bante lakam kade ya kabangila kren kita kapang mene kade endang ilatep kita kinong song ki badan hapo snong ka thau jong ni kidai ki bal adon dax ni ur im ju budien yati tekini ki pin wanja bangan ka basosi kalong
Bangi im hakata ka jilla Meghalaya ka bangi ong the abode of cloud ka yeng jong kilo ka ba pila ban pe kin kmi de pila chiki bon bon ki chaka mentala nang mi ba ki bon ki brio ki nok song stong jong ki jube dang step ngap ban pe kita kilo ndrei menta ka kelong ka kelalong pen ban di abode of crime ka yeng jong ki kam sniu Penyak im pek ya iba elben karboni iba pli iba dang tia hajing tia ringkat bat imeideng ijongi iba dang tia ringkat bat kini ka khun hapdeng kata kabadang rit henrei kilasya ban le dusman bat ni ayo yo play pat ba idang la ban pelaj im yakini ki arwot si mensim henrei iwe pat ilasyem no keipat ka bangideban ong hakani ka po ngimdan thele ngimdan kitien ngimdan ai ro ban siu yakador ka babhatam henrei ikermen ba nang ni syakmat nginyai perta mangi kum kinong song snong nginyai perta mangi kum kinong trai man sobha nginang yai perta nakapo syakapor bangin ai pek yakataka hak syaka sorkar kabadeban pek yakata kam kababisar yaka kabadai hok namar kata to kilong kmi kilong pa to mangi baro iwe habang idon na ki khon dikti ngisno tho ki jinge ki don ha ki yin ki sam ki jongi ngisno tho ba ki khon dikti ki jongi ki don ki jinge le ka ba khrao bha hapreng kini ki ki pakke to ya sodong ya kini ki long yin ki long sam ki jongi henrei ka bangide banle ka baning kong ka long bangide trailang ngin ya trailang ka wei ka long yeng ha ka wei ka long yeng ngin ya trailang bat ki paramajan paramarpa ngin ya trailang bat ki snong ki thau na ka wei ka snong sya ka wei pat ka snong balai nga ong kum de namar ki don si bon ki nong snong na ka snong ka jongi kiwan sya de kiwan le ki kam ki pachak sia mapi le se khimla bantep kidon si bon na kawi ka snong jong thiru le se ki wan sa ka snong ka jongi kilale ki kam ki barunal hendai ngimla bantep hendai to ngin husiar yaki batang shi i yaki ngin sim yaki ngin pat yaki ngin ai ru do ting sempat khnang ba makiru kindon ka chingting buram bat ai ba ka sarkar kan le yaka ka ba phatam kadon ka jingong da ka pareng stand for justice and stand against violence. Ngine ba so tho shaya kane ka sarkar ka tip khamba ya ki baro ka sarkar ka don ka bor ka bahalor bat ka ba khredo ka sarkar ka dei ka maka ka ban pek ban khme bha bat ban te lakam ya ki an halo jongka nama ka jing embryo ko long ka ba kodor ai ba ka hok kan long ka hok ya ka jing em ka jongi marwei nyemla ban kediang hado kini kiski ki ba menta bad ngi kermen ba oblei unya rap ya ka jing em ka jongi ngi kermen ru ba oblei unya rap ru ya uni uba coding star thongi wala ula dan hajil herengi kwa ya u ru bo on kano na ka to ka jinglong mrau na ka to ka jinglong thang snam ka jongu ai bo un kala ba mot ha ka jaka ka ba usyong ba ka ai kala bo ya u ngira kwa ya bawo nangi iwe habang ya kendo habang mat ya ka ba kum kini ki kon ki ti ha ki long yin ki long sem ki jongi ngin ya le kat bala ban ai ka jong pentip ka ba khia bha bat ka ba don jim mot bha ha ublei ba ublei un yo ban pen kalaya ba mot yaki Sibon ki ba siya priya panostoy? Bon ba? Hati saw? Upam ni ostoy? Nang sting? Nang tamatahang niya po, maurok pusa. Itab na kajing sosi. Ya kajing le, jo kini kiri trang stam. Panagkuha ba ng wari, yapi lang ba ka rally? Kalong ba, nawar ba kini kiri trang stam kisulat jamin kamaka? Kita bubala priya.
kat ku ya dite ba kiya shrum sina kiya saho haki orang stein asonong stein tangkat tu tayo kilala jamit bat kane ka ji hala parta jo pi hakane ka kat kum ki slogan jo pi ikerpat ya ka an ombet bar ajemen kadai hi haki rali ki bala dep lane ki jing thang ya thang mombati ya kita ke bala syapaniap bank haki rona trang stam nakapor se kapor rengkat bat kiseng balang kiseng long kami kisamla ki kena school Henry kata kajian rali jongi kasulong leno na marwa kini kiri trang stam ki badan sepak dan program tame kila aban kiet pelidan penpelajamin hakano kono kapor kata kadi jingi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya